Ka Jingpynkhreh ya ka sngi rakhe ya ka World Youth Day ka ban salong hasol haus 6,000 arpuhnyo kala sedang banyat syakmat da ka Jingkyrkhu ya ka dur logo ha Myong Dong Cathedral ha ka arpau tarik kala lengkot 8,000 arpuhnrio. Ha kene ka logo la o shrong ya ki kerteng jong baro ki diocese ha keleng kari Korea. Kani ka sngi le kemen ka penpau ya ka jing ya teli ka jingkhot banya samlem ya ka jingyat lenti ban Pynkreh na ka benta ka jingyalang ba jong ki samla kenthei bat shenrang satlak ka perthei. Ya kani ka logo la penwandur da wei na ki samla bat Raymond Ngobha ujung hun chu merestela bat la shna pura na ki tiar ki bala ban pendan kambiang. Kani kedur ke peni ya ka jing Jingpynkhreh jong ka World Youth Day ban sumar ya ka Mariang bat ban pene pensa ya ki jing thau ublei. Archbishop Peter Soon Tek Chung, Chairman jong ka World Youth Day Organizing Committee, ula banjur ba ka jing shna ya ka ne kedur sculpture kalong kum ka jing penken mau ya ka jing ai da ka bakot ya ka balang ban Pynkreh da ka doknut baro na ka benta ka ne ka tamasa jong ki samla ki ban wan na keleng kiri ka perthei. Ka jingyalang ha kate ka sngi ka long ka jing Sdang jong ka jingyat pilgrim da ka bara ya ka ding phna jong ka World Youth Day bat ka dur jong ka Maria ka kemi ublei. Ya kani ka jingyat pilgrim in Sdang banyat lengba ki khat san tali ki diocese ha kari baro ka wei ka ba Sdang na ka Wonju diocese ha ka arphwei tarik ka lalengkot shwa banet phai biang sha ka archdiocese jong ka Seoul ha ujeliu 8,000 arpuhnyo. Da ka jingyatrai rengkat lang ka balang Catholic hari Korea ka yad ha ka jinget ka jingkermen bat ki jingduai na ka benta ka jingyat bet yad renti jong ka jingya kendu lang ki khun samla jong kiri ka perthei ha ka World Youth Day ka banlong hasol haus 6,000 arpuhnyo. Archbishop Peter Soon Tek Chung ha ka jingkran jong ulaong ngilong ka wei hau Jesus Christ. Walada ngia per ha ka ktien ka telit ka riti dustur henre ngilong kumjo ha khmat ublei bat ngidei ki khun jong ublei. Ula khot ngop haru ya baro ki samla bekin wan syakane ka jingya kendu lang ban yo mat ya ka jingit bat ka jingai ai ublei. Dear friends, dear young friends in the world, this is the time for Korea. 2027, we will meet in Korea. We will go to Korea. In Seoul, we can meet together. We can feel together. We can feel that we are the ones in Christ. Even though different languages, different cultures, but we are all the same God's people, God's children. So you can feel this unity in Korea. I invite you, totally invite all of you to Korea. Welcome to Seoul. Let's meet in 2027.